Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajantia National Council Khliehriat Circle mentakasni ke arpu artarik jemang arja arpesan. Hapu gajinyalam u General Secretary uba sembo bayar sumer. Harin gajinyo ajing ujo naki kemi kikpa jong ki Khynnah Skul. Hagajinya day ba gajing e ke baki kendo. Kamtam hagapor baki Leit bu Skul. Bat shaw Skul e laki khun jongki. Namar gajinyo alat lan jong ki kali kamtam ki kali ki bahe. Ban Leit ban hagapor ba Leit Skul. Bat wan Skul jong ki Khynnah Skul. Kani omtang baka bu jing mai ka jing jongi Khynnah Skul handai ka penlong ru e ka jing theng kali ka bajur ka bala ban ne ki kenta namar ka jing yo lait lan ki kali he banya ha po Leit Skul jongi Khynnah Skul long usumbo bayar sumer General Secretary JNC KC ka JNC KC mata kasngi da ka jing sngo kya ka le kendo UDC East Janta hapo ka office re kam jong u ban bin sngo ka ni ka jing e ka baki Khynnah Skul ki kendo ha ka por baki Leit bar one Skul man la kasngi namar baki hap ban kam shiliang ya surok NH6 ban poi shila ki jongki Skul ba pher kam tam mi ki Skul badan Khliehriat bat menta badiru badang shna ya surok NH6 Khliehriat ke jing theng kali ke jurbha namar ke jing ailat ki kali he banya khlam da bu por hagani ke jing kendo ke JNC KC kal ajing mod UDC ba udai ban bu da no entry ya ki kali he kam tam hakapor balet bat one Skul ki Khynnah khnang ban penduna ya dheng kali Badru ban pensuk yaki Khynnah Skul ban poi shela ki jongki Skul klam kanu ka jingma ya jing jongki la ong shushu sumbo bayar sumer nakalyang ka office u deputy commissioner ru ulakular ban shim kya ya ki jingwa jong ka seng ban bu da no entry no do ka por prab jimin step hadu khandai bijimin step bade ka por Leit Skul ki Khynnah bat na do ka por ar bije janmiet hadu lai bije janmiet bade ka por y Skul ki Khynnah bat ya ka no entry na ka benda ki kali he Anpentri kam na do la shai kasngi long deputy commissioner ka East Janta Hills district